to feel that justice has not been done. Ka seng United Democratic Party mynta ka sngi ka la pynlong ïa ka jingrakhe dap 25 snem jong ka seng, jong ka jingseng ïa kane bad ïa ka 25th Foundation Day, bad ha kane ka sngi la plie ruh ïa ka ophis treikam ba thymmai jong kane ka seng. Haba kren ha kane ka jingïalang, u President ka seng, u Bah Metbah Lyngdoh, u la ong ba ka seng kan ïoh ïa ka jingjop kaba bun ha kane ka election kaban wan. Ki nongïalam barim jong ka seng ba kynthup ïa u Bah Bindo M Lanong, u Bah Metbah Lyngdoh, u Bah Jemino Mawthoh bad kiwei kiwei ki la ai jingkren shaphang ka history jong ka seng, ka jingthmu jong ka seng bad ka jingtreikam jong ka. 20 years have gone. This year, 2022, is the year that we celebrated and we still celebrating of our attainment of our statehood, Meghalaya, which consists of the Khasi, the Jaintia, and the Garo tribes. And here we are in this hall today with that agenda. We love our own and we will respect others. U Myntri ka tnat ki kam kor bar ri, u S Jaishankar.